Hero Israel, bagi ni kektian, nak ni kesengi, kektian ke babang, kektian ke batiang, kektian ke basyam, kektian sisa, ya ke boleh lapan krek, nak bantah jong fi, harga ni kepor ke bantah. Bagi ni kektian ni ke bang aku aban keren ke day, nak city seki Hebrew, ke lenong ke bashipo, ke ni ke dekat ke bakat kendai, ki kektian ki baongkum ni. Namar kata aku para bangit, habang idon ke jing slur, ia kaban lej, syakata ke jaka kentang, daga senam ujisu. Kata ada kelenti ia kaba lapin kentang na kabenta jongi. Kelenti batmai bat baim lengba kata ka jingka kata kalong kamet jong u. Ngasut nat plat yang ni kekentien bat habanga pusan yang ni kekentien ngayo ia kekentien na kabenta jong pi ban hikai pi hang ni kapor ka bamenta. Kani kekentien ka kren ia kata ka jinglong kentang ke jong blai, bat ke jinglong kuat ke jong u, bat lawan ra ru hang ni, ia kata ke dur jong ke temple. Kumno bo blai wujudan kata ke jaka ka bakentang naki bakentang tam. Bat kadon ru ta ke jaka ka bakentang haga temple henreila penyaklat ia kata ke jaka ka bakentang nakata ka bakentang tam kadai da kata ke jingka kadon ka perda kadon kata ke veil ka baheba ke baka penyaklat ya ke jaka ka bakentang nagata ka bakentang tam barulu briu unumla ban surung kumto saya ta ke jaka ka bakentang tam henrei udai tang urang ba lengdo ubala ban rung kata ke jaka berkatar kolong tang sisin sisnam berkalong kum taru ba uniu lengdo umla ban surung kumtu saya kata ke jaka ka bakentang tam namar lada kapop kadang dan u lada umpat pen kuat bahala di lada umpat air tak jingkinya naga bentai lada urung la kerung kumto kan jingyap kan syo yu hangta tadi ta uno ubriu unum la ban curung la kerung syaka jaka ka bakentang tam ka jaka ka badon ublai ka jaka ka bakut tam namar ulong ubakut bat kata ka babam kut kamla bandrung haga jaka ka bakentang tam. Bagadi kita ngi ha ketin ke jong blai uleng do wa ban ai ke jing knya lai sngi lai mit wa ban pen ko ildi umla ban ye shongka ba ka kurim ke jong wa ban pen ko wa ban ai ke jing knya ba u ha ban ya sat na ka mentai le ba ula ban rung sya kata ka jaka ka bakin tang tam kini ke jaka de tang rang ba u bala ban rung wat ki ling do ki mla ban rung na ya kren ni ki briu lai tading ta ngakwa ban hikai fi ke ni ke sngi ya ke ni ke dur jong ke temple ia ka ba ngi habban sultu ia ka jingkut ke jong blai bat ia ka bor ke jong blai ke badon hanta tading tal da uni orang ba leng do urung sya ka jaka rengkat bat ka pop ke jong u kum mga ong ipi men ka jingyap hanta kan shop ya u bat hanta hi un lim lendang bat un dukut men sim maka ni ke dur ke jong blai ba blai ulong ukut do kata baru no bawan ho blai umla ban shuan kumtu henrei waban wan daga jinglong kuy baru waban wan daga taga jinglong kentang ban ya kendu ban ya syam yung tao ba kentang bat yung tao ba kuy lam da kumta ka jingyap kan shop yu hangta ladang ipet ya ka ktin ka jong blai ngi ya ka jinglong kuy ki jong blai taga daw ki angel kirwai uba kuy ka kendau ka dak daga buram ka jong u bat deng ta ngi han ni ke jinglong khot ke jong blai bat ban syakri u blai ban rung syakata ke jakam ngi don kam ban long khot bat ha ka por men dai men swa di tang urang ba leng do ubala ban rung leng do umla ban rung ki pat ba le kem la ban rung han ha bangi pat ya kan ni ke jing tho naga ni ke shit hi Hebrew kalau nong ga bash pod khot khat kendai ka ong ni namar kata ko para bangai habangi don ya ke jing slur ya ka ban lech syakata ka jaka kentang da ka snam ujisu kamut ngila ban rung syakata ka jaka kentang ban mani yu blai ban ya syam yu blai kam dai da ka no kono kalenti ka dai tang lengba ka snam ka jong ujisu Christ tading tang akwa ban ong ifi ka ni kesni ladang syakri shishayu blai ubashisha ladang syakri shishayu ni blai ba im ngim la ban chulet kumto ngim la ban chulet krani u kumto ngim la ban mani u kumto lada firung la karung firung am piniap ban
Lada kam day lengba kata kasnam ka jong Jisu. Tadi kita ki niam baru oni percaya am ong ifi. Ki mani belai tambah kim lei. Kawan ong ifi. Kata fila aban sutu. Lada fi rum sya ublei bersisha. Lada fi rum shisha sya ublei bersisha. Lada kam day da kasnam pinyap hangta. Baka babel ki tu yang ni. Kiladan kita kikun ki jong aran unada baru abihu. Kinang mudur baik melelei kiladang syakri belai. Ila aban le kat bangimon kinsting. Ya kata kabor ke jong belai bat ya kata ke jingma kaba ap yaki. Kinang mudur baik lei salai ngidang ladangi ni syakri belai kat bangimon ki shimi ta ka strange fire ne kata ka ding ka bakala ban syakri belai kinang mut baik ka biang la dale kum taru. Andrei Bible ki thu ingi kan san if you play in Leviticus kalanong ga bishpo ga khat ban kong ga ba ni i hang ni bagi ta ki kon chong aran unada bad abhiu ki kelon yap hang ta khmat jong blai ka abanong ifi kalong ka ma ban syakri blai lada kamdan ka jing khoi lada kamdan kata ka jing sungur lada kamdan kata ka jing yada ong ifi mla bandrung haka presence jong blai bat ka pop mano bala ampen khoi ya ka pop pat mano bala ampen long kentang yo brio kam dei da ka jing le bha ka jong i kam dei da ka jing le hok ka jong i ka babel ki thu ingi bangla bandrung sya ka jak ka kentang tang lengba da ka snamu Jisu Padi da kiniam boro kini blasnadu brio ngakwa manong ifi tarang ila ban syakri blai kat bangimon ile pop run rengiwan ban syakri blai ngile kono ngiwan ban syakri blai ngakwa banong ifi lada pidai sisa ba syakri blai ba piwan bat ka pop dei finiap tat takanau ngidon kam ban syakri blai da ka bangi pediang sisa Jesus Christ kumunong penim ya ka bangin wan sisa ka presence ka jong blai lengba ka snam ka jong Jesus Christ Ngi mri tang ki kon ki jong Aaron ngi ki kon jong Eli o Hofni but of Phinehas makir ki yapno na marba ki kinsting you new blay ki strai bala ki shakri blay kat bagi man ka biang henry ki la yapno ha presence ka jong blay ka Bible ki thu ngi le fi play ka ta ki kitab ka banding kong jong Samuel ngi hang ni bakini ki arngot ro ki kon jong Eli ki la yap na marba blay ki kinsting bagi tarai bet Lada syakri yu blai kat bakimon kalong. Lada le kat bamon yu blai kabiang. Kena kitab ke benengkong sambal ke nong baar ke thu ingi ke khot ke balai pisau. Ti kani ke nong kadak hame. Kaban ha alor ki armut ki kun senang jome halor wafni baru Phinehas. Haka ju ke sngi kin yap no bara armut. Bat ngan pun mi ala di yu lengdo uban ngai. Uban le kat kabadon haka donut jonga. Bada ka jingmut junga bat ngan tei ya ka ying ka bas kem hau bat un ya khamat ubalas le jonga junam ublai wang an weng no you hofni baru Phinehas namar kimlong ki bakoi ki wan khamat jong blai rengkat ba ka pop ke jong ki ba ki yap shisha ka babel ki tho ingi baladon arngut kita ki syukurim wa Ananias bat ke Safira kila de kita ke Jaka bat kilawan ra kita kepisah lawan cu Ananias lawan ra kita kepisah khamat jengki apostle rengkat baka pop ki kilawan ra ki kilam tu hok kepisah lesi ki dia si spa tengkah rengki wan ra tang sanpo baru Ananias ong kani ke bangang di buri no kita kepisah ke bobot akhirnya sya utrayam lada uang bit try ngan ai metang sanpo ngan bu sanpo di kamlele kata Henry uthok usyukor ong yaki apostle kabamod iyum de bu syukar gi apostol usyukar yo blai yo mensin jong blai baru ang kani baro kebangang di wan ra nang kata kesan pau ma nang kata shispa badang ta sebab ka jingyap ka syo ayu baru kulan kram hamadan sa sipang kawan ke Safira baganer ka thak ka syukar iki apostol gi jong blai bat kum tai ka jingyap ka syo iki hang tang ta ban kwa manong ifi kani kesni gi bam ta fimna ban rung ka presence jong blai rangkat bal ka pop Tadi kita ladangi syakri shisha yu blai. Ladangi syakri shisha yu blai yu bakut yu bashisha. Yimla bacu syakri gemtu. Lam dangi wan lengba kasnam ke jong Jisu. Kabapen kot yingi. Kasnam kabapen kesan yingi. Kasnam kabamap yingi. Kasnam kaba ajing im yingi.
Kasnam ka bapen long hok ingi. Kasnam ka jong uji su Chris. Tadi ta fikwa ban syukri ublay, pia ban wan lang ba uji su Chris. Fikwa ban syukri sya ublay, pia ban wan lang ba kasnam ka jong u. Namar uji su ka babel ka ong hang ni habang ipuli. Kalau don kata ka jingka bat lakat ya kata ka jingka. Haka sungi ka bau Jisu uyap ke Babel ki tho ingi langi puli haka ni ka por no Matias klonong ka ba arpunyo ka tho ingi hang ni ba kata ka jingka jong ka temple kalakat arliang gong ni ka ktien ka jong blai ka khot san huai ka ong hakmi ru ka jingka ka temple kalakat arbenta nadu jrong haru tibian ba ka khandau kala khnyo bat ki mausiang kila pedang haka sungi ka bau Jisu u aitino igamen sim jo kupa haka tak klip mat ka jingka jong ka temple nado jrong hadu tibian ka kat biwa ka babel ki tho ingi hang ni ba ka khnyo kala khnyo dau tau jumai ubajur ka babel ki tho an puli biang hang ni na ka stish ki hebrew ka nong ka ba shipho ki tho ingi hang ni ni ka khot ka khandai ngan puli biang namar ka ta ko para bangai habang idon ya ka jing slori ka ban lej sa ka jaka kentang da ka snam u Jisu kata da ka lenti ka bala pen kentang da ka benta jungi kasnam ka jong Jisu ka ba pen kentang yangi langim don ka snam ka jong Jisu ngim long ki ba kentang ban yang hakmat ublay u ba kentang tadi ngim la ban rong ban dua ya khamat jo ngim la ban rong ban mani ya khamat jo ngim la ban tur tang hajan jo kan mau ka por ka jong Moses bo blay u khot yo Moses shau tau lum u ba kentang but usha tangi yo Moses ban rong baru ong ki breu sngo bawat kta ya wat tang kita tibian jong kita ki lum ro mlong ban kta wat umrat ro de ban dei la da dei kin ya kata ka long ka jing kentang ka jong blay kata ka long ka jing khoi ki jong blay tadei ta ka babel ka ong ni da kata ka lenti ka bala pen kentang la ka benta jungi ka lenti batmai bat baim kam dei shu ka lenti ka bayam Ladam dan kesnamu Jisu kalong kalenti kabayap firung show blay bo im pin yap pin kertat yap pin ksat yap tan antu shiklep mat baga babel kong lemba kata ka jingka katakan kalong kamet jong u kalong kamet ke jong trai ba ini kamet hagading penalakat arliang ya kini kamet lapen mi ya kasnam ke jong Jisu kalong tik kum haka por mindai habaki Israel ki ya kata riklau udan utau mausiang kila sliang kila terang udan tang mausiang kin le yu tau mausiang henry bleu kad arliang yu tau mausiang manau tau mausiang kami ka baki yo ban di ki knang baki yo ban im klem ka kim la ban ya kila terkong shisha kila terang shisha kila sliang shisha balada ki kim yo kita ka kin yap tang baki wat kim rat jong ki kin yap namar bakim yo Henry blay bu yo tong mausiang baru Moses ulatit itu mausiang ka babel gitu bo tong mausiang lakat baka kalami kumju aga ding pana la bom yu Jisu latit yu Jisu Christ shisha ka ktin jumblay gitu ingi pada ru kli ru kechat u Jisu la jaw daga kasnam kalami sa ikti ki kicat jo la kri la pong la kapan sketcha ya ka met jo la sempat hadu bakala jat rathai bat la dung ya ka krung ge jo kami ka snam bat ka la penjat ya ka met la penkat ya ka met ha ka ding phana bat na ka ka met kami ka ka snam ka balong ken ka snam ka pen kentang ya nga ba dia fi ya ka bangila ban rung sya ka jaka kentang kajaka ka badon utau bukut nagi bukut tam kalau nong ka bakhat lai ka khot ka arpor ge thu ingi hang ni ka ongom ni tiu blai ka jingsuk ubawan lampat nagi ta ki bayap yu nong ap ubakrau ki langrot da kasnam ka jutang bom jukut yau Jisu ba utrai jong iken ka babel ki thu ong ni ru un penjana ya fi ha ka jingle ba baro ya ka ban le ya ka mon jong u da ka batray hapi ya kata ka ba pensmo ba akmat jong u dau Jesus Christ how ba tolong ka buram shaki bam jukut amen hang ni rung i bagi shti hebrew ka pen kan mau biang baka babel ki thu ngi ba ublay ka jingsuk wan lam ngi yauta
unong aplang berat ubakrau ubalong Jesus Christ. Bada kasnam ke jutang ke batmai ke jongu, kata kasnam ke jutang bom jukut. Ku Jesus Christ putra jongi ken un penjana yangi hagat gi jingle babhabaro. Tadai ta habang iwan akmat jong blai. Kadang kali kasnam ke jong Jesus ke bapen khot yangi. Habang iwan hau blai babha. Iwan ken da kata jing baham dei bangi bah bangi. Da kasnam ke jong Jesus. Kapan long ken yangi kita ki brio ki babha. Ramdan ubrio babha. Kali tang kasnam ke bapen bah yangi. Kasnam ke bapen khot yangi. Ka Bible ka ong hang ni ya ka ban yo le ya ka mon jong u. Bat hang ni ka ong da ka batray hapi ya kata ka bapen sngo bah akhmat jong u. Da u Jesus Christ. Bat hau ba tolong ka borom shigi bom jukut. Amen. Aku amno ifitang kani ka wai. Pi shakri ka no ka niam am. Pimla ban shakri shisha. Lemda fiha lam bagasnam jong trai. Tadeng ta fiha lam bagasnam trai fiha ban rung shaka taga jaka ka bakentang tam deng tau jisu ong along mga ka lenti ka jing shisha ka jing imde fimla ban let chuk pa lemda danga. Fimla ban let chuk pa tangan puli bang sai singi la lendat ya kata ka dekot ngi la kan mau bahai kata ka dekot ngan puli bang ka kom bakalong jisu ong kom ne jisu le tho hau ngau bolong kata kalenti ke jing sha baga jing imde omdan ubawan hau kupa handrai tang danga omdan ubawan hau kupa omdan hau bawan hau kupa ubolong ublei ubakho ubadan bor ubala baro ubakentang lagi bagantang omdan ubala ban wan hau handrai tang da u jisu tang da kata kasnam kabala penmi na u jisu kabapen khot yang haba pidiang u jisu kasnam jisu ka trekam haga jing imbe jong film da komta Pinsa ki beriu ki bapop, ki beriu ki bajaklia, ki beriu ki bom kintang, ki balong ki nongshun ki jong blai, bat pilong kita ki bom bitru. Wat taman wan hagat ka pelau ying ki jong. Na ya kren benrung le sya kata keduan ke jaka ke bu udan. Benrung sya kata ke ket ke jong. Benrung sya kata ke presence ke jong. Wat ya kren ta. Tengah ngai ke por ke mamta. Ngada dai fi shakri ha kano kan niam wa amno fi kan niam ka de belasna do brio ublei bu shisha dai kan niam ublei shisha dai ka jingem bala fi kwa ban man shisha ublei bu shisha fi ban ya leng bo Jesus Christ badak ta kasnam ka bapen ko ya fi dai ta fi sham shisha yu ublei fin sham shisha ya ka jingem fin sham shisha ya ka jing shisha fin sham shisha ya ka lenti kalenti ke bashisha akwa ban dwai fi kani ke por ka mata ma so dai ban aingu shisha yu jisu balang ba jong ya ka bangila ban wan ka jing shlur shaka ket ka jong play ni na dwai try nget bagani ka kubor kalong shisha ka jing ku na ka banta jonga kalong ka jing ku na ka banta jong ilang kani ka kubor ko ka pen kan mau yangi bangim la ban shakri ya me blay bo khot da kata ka jing le breu ke jongi da ka jing long breu ke jongi na marngi buon pelat kilat ka jing ke jongi balangi rung shisha shame ublai bo yem bar bo shisha ka jing yap kan shop bi yangi hang tang tangi tip ya kata ku try henry la ban wan shame ublai bo khot ublai bo kentang ublai bo shisha kedai leng ba ka snam ke jong khon jome u Jesus Christ Adwai ko try ni ka por ki breu kin mani shisha ya me ublei bo em bat bo shisha bakin mani me o men sim bat haga jing shisha kam de haga do kam de ka niam ka rukom kam de ka jing kai ki breu kam de ka jing kai jono and rei kin shakri me try how men sim in spirit how men sim bat haga jing shisha me long me o men sim try me de o men sim me kwa ki breu kin shakri kum ta ya me Adwai nga ku try baro ki baran ni ka por try nga nget bakin yo e jing sot ho kin yo e ta ka jing shai bakim la ban shakri shisha me ublei bo shisha daga ta ka jing persang ka jong ki hindre ka dai tang ling ba ka snam ka jong Jesus Christ ka ba penjanai ka snam u Jesus Christ ka ba pen khoi ka ba pen kentang ka ba pen bha yang ka ba pen hok yang ling ba ka ta ka snam ka ba pen bet yang bangila ban wan ka shakmat jong me ka khu langi baro ani ka por try abaga snam jome kalang try ke jing mi jongi bari kita ko try ki bampat tip ko try ga ngi ken tip na pi ba nga kren ye fi ka teng ga jong jisu ono persang ban shakri blai ga niam gor kam ga jong fi ndoi wan lang ba ka snam jong jisu vin shakri u blai bo im ba do shisha
wan lang ba Jesus Christ lam da kum ta ga Jesus Christ blai baro kalong ga bathala thaleng kalong ka bam dan jingmot kadai tang ka nyam ko rukam ka bam yalam yu briu shanu shanuru ngadwai ha ni ka por ha ka teng jong Jesus pinang yo ga jing shai kong ngadwai fin yo ga jing shai vini shikri shisha yu blai bu shisha u blai bu hok pia ban wan lang ba ka ni ka snam ka pen hok ifi madai lang ba ka ni ka hok pila ban rung ken chu ni bu hok lang ba ka ni ka jing pin tang ni ka snam pila ban wan ken chu tau ba ken tang shisha lang ba ka ni ka snam ka ba pen long ifi kin ki ba khoi pila ban wan chu tau bu khoi shisha adwai ka khoi pi ni ka sngi ba pi pediang yu jisu balang ba jong u pi yo yu blai bu im ba bu shisha aga jing im ka jong fi aga teng jisu adwai ka khu amen ba amen amen trying ka khu pi ring ta fidan aga ni ka jutang jong ka snam fidan haga jingka jong ka snam bat haba ka snam ka trikam ga jing im ka jong pi wat nom nyau ben ye ka ni ka snam ga jong trai ai ba pin shikri utrai ha mun si ma ga jing sha haga hok wanom le ye ka no ko ba pakla ga jing im wanom le khnang ban su si utrai wanom pet jangai no jisu wanom pet jangai na ga jingka snam yo ba ka jing yap kan lap ye fi trai ka khu fi ka ni ka por len ta ka bram ju amen